Iro itrai, saya pat ngai ke pi baro kerteng ke badan bortam ke jong jisu. Te hakani ke video ngapen tip shapi namar ba ki video ki barim untuk kim jukam yate kam pau. Te bu na pedeng jong pi mia tip bangam juken du briu re hakas ni po ya dei banga sngu serong hanrei kadau kalong ba nga haban ai be kaktin ublei man la katayon em. Te dang akan du briu ben nganam la ken ban pen krek kubor. Namar kajing batai kumno banta tenga batai bit manga ten danga shu batai na phone kumto kamut kam shimpor re hanre delaya kendu te kamut kalakta be ya kapor kamut hiteng kenta teng gi basong slam gi dang shong sau po shi kenta ru gi don gi badang shong te ngamla bangan be ru lada gi dang kwa ban shong te kamut kakta kan yi kapor jonga te de namar kata kadau ngalabu khnang kasi sejan bangan kendu briu te kamut ba kadawai pila ban shim na kinu gi jakaru ki bang ai manga da pila yu i bala tho marvelous oil kam dei hi ke bathok tang damat pran hi la da piyo da ka ba ki kasil ka klem ka jing tap ka klem sil pila ban shim namar ba ka dei ka dukan la jong hi te na ki wei pat hi pet betang ki jing tap ki bala sil ken te ka jing batai pat ngan batai hi manga te le se pi pat pi kwa ban wan ye kendu ya nga te pila ban wan ha kasi sejan ken nadu khadwe baje hadu san baje nama da pila wan chanin em na pila request palat yang ngamban se bangan kendo ipi da ka jing request palat tang ba ka ta no pat ka por jongate banga hapet ki kam ki jam ki babun ki ba ya de ba ka kam ko jong uble ki banga haban pengkrek kubor nga haban shong duwai nga haban ya slok i ki breu na phone kum to haba ki phone yang te de namar kata kadau ken ngam jukendo breu raman kasngi de re banga le bahe ne banga le serong te namar kata ki bakwa ban kendo yanga nakabenta ba pikwa jing duwai te pila ban shu wan kendo yanga hakasngi sajan katwe hadu san te namanta ki jing duwai ru pila ban pa message hapo whatsapp pila pa ki kerteng ki mat jing duwai te nga de ke breu ba shong duwai bet men singi ru da mir ru te nga layo ken man ra akmat jong ublei ki jing duwai ki jong pi te barabor haba pi mut ban kendo yanga phone lupa shwa yo jarang kat kumno ha kasi sejain ru yo ngamdon namar teng ke kam yap kam em ki lok ki jor ki bahayeng ki bahasam umla bantip ya ka jinglong briu ba duna teng kapang ka shitom ke aka umla biang te yo pa phile no ete ka jingwan jong pi te sa shu phone shwa la ne phila ban chpa message shwa ru de la dangam yo raban ra ha to ko poru te kemot ngala ban phone pat kam hadin ru te don pat kum to ba kani ka phone nga kum ai kini ki ba ya don lang hang ne ki klem ya thu re nga teng ngadang yu i hadu ars ngi lai sngi namar bala bon te kum to ki ba phone nga klem yu i ngadang yu i pat te na mata ki to ru ngapan map na pi bang yu i dala kham ars ngi lai sngi ngala ngolong bit bangan phone ru te hen re ngapan map i kataru wanam sngi e ngi dang long teng ki briu ngi biang hire te kini ki ba ta e kini ko umpnyang te ki bon ba ki bala yo ka jing rap te ki pom yarap re ki debet ki to ki ba klem ta testa ken namar kat ban mi snyu tingi hap hi ban pen shi tom khendiat yala de te kini ki ba minot ki ba testa te ki mi bet hi te ngaro da ka jing sha hi ngala yo usnyu kumne ngala khap lengkot biang namar ba usnyu junga de re uba bah te nga ong yu trai tang mangalai ban selen ru nga ai ngu yu trai langam yo bangan e jrong ru namar patang shu e jrong u la hap namar bus nyu junga der te uba scam kum jong ki wei te henre tang bangalai ban selen ru ngala don nyu kum ne nga ai ke burom shawle te yero itrai